Ha sngap paralok, ngan ïathuh khana ïa phi shaphang kawei ka story ba send iwei subscriber ïa nga, u khynnah ba kyrteng u Shem bad i Janai i nongbylla. U Shem u wan na ka longïing kaba don ba em, bad i Janai i wan na ka longïing kaba duk. Bad kumno kine ki ïakynduh, kumno u Shem u ïeh ïa ka spah ka phew u kpa, bad u leit bud ïa i Janai. Ha kawei ka sngi, katba u Shem u dang wan pyndep ïa ka jingpule jong u nabar, u ïaid lynti, u peit sharum shaneng ïa ka lynti ïaid jong u, bad u kynmaw ïa ki por ba u dang rit, ba u ju lehkai mareh sharum shaneng ha lynti shnong. Hynrei katba u dang ïaid, u la ïohi ïa iwei i thei samla ba i ïarap ïa iwei i kong iba la rangbah ban rah ïa ki tiar. Haba u peit ïa ki, u ong ha lade ba dang don mo ki briew ba dang pyrkhat ïa kiwei. Te kumta hi u sdang ban ïaid biang ïa la ka jong ka lynti. Te ynda la poi ha ïing, katba u dang shong peit mobile, u poi ka jingkynmaw shaphang ita i thei samla, bad u ong ha la jong, jingbha briew kat itu i kong trai. Dei mano, i sah haei, te u ïohthiah haba pyrkhat kumta. Ynda la step, u la mih na la ïing ban leit thied jingthied, u la i biang ïa ita i thei samla ba i dang ïaid ha lynti. Kane ka dei ka sien ba ar ba u sdang ban peit ïa ita i kynthei, bad haba u peit ïa i, ka mynsiem jong u ka kyndeh, bad naduh kata la jan man ka por u ju ïohi beit ïa i. Te bad u la kwah ban ithuh kumno ban ïoh ban kren ïa i. Hadien kata u la sdang ban pyrkhat kumno ban ïoh kynduh ïa i. Te man ka sngi u la pyrshang kumno ban ïoh kren ïa i. U shu peit ïa i na jngai, tang ba um shym la nud ban kren. Bad dei ha kawei ka sngi ba u Shem u dang leit thied jingthied na kawei ka dukan, la jia ryngkat ba ita i thei ruh i thied jingthied nangta na dukan, bad u Shem u la kmen ba mynta ka sngi u la ïohi na jan ïa i. Te katba i Janai i la dep thied jingthied, i mut siew ïa ka pisa, pynban la duna ka pisa ha i. Bad i la ong ïa itu i nongdie ban in sa wan ai kaba tam, tang ba ita i kong dukan im nud re ban pynshah ram. Kumta u Shem u la isynei bad u la tyrwa ba un ïarap ïa i, katba i Janai pat im kwah sa ba im ithuh. Te u Shem ruh u la ong ïa i, shim te. I Janai pat im don lad shuh, i la treh bad i ong ba in sa pynphai biang ïa kata ka pisa. Kumta u Shem ruh u rkhie bad u kohnguh ka khlieh bad u ong ba nga sngewtynnat ba nga ïoh ban ïarap ïa phi kumba phi ïarap ïa itu i kong ha surok ha kine ki sngi ba la dep. Bad u ong ba nga sngewtynnat ba nga ïoh ban ïarap ïa phi kumba phi la ïarap ïa itu i kong ha surok ha kine ki sngi ba la dep. I Janai pat i rkhie i ong, o, phi ïohi seh. Te u Shem u ong, hooid, nga don hangtu hi ha katu ka sngi bad nga ïohi, nga sngewtynnat ba kum kane ka pyrthei ba mynta dang don ki briew kum phi ba kloi ban ïarap lem ïa kiwei ba shem jingjynjar. Te i Janai pat i ong ha u, khlem da ïarap ma phi te ba ngam tip ngan leh kumno. U Shem pat u ong, nga kyrteng u Shem, ym dei i Bah. Ita i kynthei i ong, nga kyrteng Janai. Te kumta ki la ïa khublei kti da kaba ong ngin sa ïakynduh biang mo. Bad ki la ïaid la ka jong ka lynti. Katba u Shem pat u la dap da ka jingkmen shibun ba u la ïoh kren bad ïarap ïa i Janai. Ynda la ïaid katto katne por, i Janai i ïaid nangtu na surok, i la peit sharum shaneng khmih ïa u Shem, tang ba i khlem ïohi. Dei ha kawei ka sngi, katba ki dang ïa wan jingwan, u Shem u don ha kali bad u ïohi ïa i Janai ba i dang wan. U khot, Janai, wan hangne. I Janai i wan. U Shem u kylli, phin leit shaei? Janai i ong, nga mut leit noh sha ïing, nga dang wan donkam. U Shem u ong, wan shong lang noh hangne kali. La jan dep te ki la ïakren bad la ithuh ïa iwei ïa iwei bad ki la exchange number. Ynda ki la poi ban hiar noh na ka kali, i Janai i la siew bai kali baroh arngut. Bad Janai i la ong ïa u Shem, nga la ïoh sah ma nga ka lad bad siew kylliang ïa phi Shem. Hadien ba u Shem u la poi ha ïing, u la sei ka phone jong u bad u la text ïa i Janai bad u la ong, khublei shibun Janai. I Janai i reply, ym lei lei phi Shem. Te ki la ju ïa sdang ban text man ka por. Hadien hadien ki la ïa sdang ban shu phone ruh. Ki la long paralok, ki la ïa jan bha. I Janai teng teng i ju ïathuh ïa u Shem ïa ka jingjynjar ha ïing ba hap peit lut na dong sha dong. Haduh ba im ju don por ban ithuh ne long paralok bad no bad no ruh. Dei lyngba u Shem ba i sdang ban jan. U Shem ruh u ai mynsiem, u pynshngaiñ, pynrkhie i Janai. Bad ha kata ka jingïakren phone kaba sngewtynnat bha haduh katta katta eh, kim tip baroh arngut ba la don shiteng miet ruh ki khlem ïa bna. Namar ba sngewtynnat palat kata ka kren phone. Kato paralok, phi la ju ïalong kumne nyngkong nyngkong ba phi phone ïano ïano, phim tip ba ka por ka la ïaid shaei shaei. Sa jubab ha ka comments ma. Katba nang ïaid ki sngi ki bnai, i Janai ruh i la sdang ban shoh jingïeit ïa u Shem. Bad u Shem ruh u la ïeit ïa i Janai. Baroh arngut arngut kim nud ban phla ïa ka jingsngew jong ki ba ki don ka jingïeit ba markylliang. Namar ba ki tieng ïoh kane ka jingïadei paralok jong ki. Bad i Janai pat i tieng i salia ba im ïahap kyrdan bad u Shem. Namar u Shem u wan na ka ïing ba riewspah, ba bit ba biang. I Janai i pyrkhat ba u Shem um mon hi re ïa i namar ba i dei i khun i baduk. Ha kawei ka sngi katba i Janai i dang leit trei, i ïohi ïa u Shem bad kawei ka kynthei kaba riam style bha. Ki ïashong kali baroh arngut. I Janai i sngewdiaw namar ba i ïeit ïa u Shem. I sngewsih, i mon ban trei ruh i pyrkhat beit ïa u Shem. Bad i la pyrkhat ha la jong ba ka biang ba u Shem u la ïakynduh bad i briew ba ïahap kyrdan. I la rai ba in ym pyrkhat shuh ïa u Shem bad in ym ïajan, ïa call, ïa text shuh bad u. Te ynda la miet u Shem u call ïa i Janai. Im pick re, u text, u ong hello Janai, i sngap, im reply. I Janai i ïam, i kwah eh ban reply. I Janai i tip ba lada i don jingïadei ei bad u Shem, um poi shaei shaei ruh, namar i Janai i wan na ka longïing kaba duk. Kumta i ïam katba i nang pyrkhat, i sngewsih namar i ïeit palat ïa u Shem. Te u Shem u sngew lyngngoh bad u sngewpher ka jingleh i Janai. Da call im pick, da text um reply. Balei i Janai i leh kumne, pyrkhat marwei marwei. Namar ba u la ïeit ïa i Janai. Um sngewlah shuh ban set bad u la kwah ban phla noh ha i khlem da pynslem shuh. Katba u dang pyrkhat kumno ban ong ïa i Janai, hangta la poi ka phone jong i Janai bad u la pick ka call jong i. Bad i Janai i batai ïa u kumne, Shem, nga hap ban leit noh shuwa sha shnong namar ba i mei i shitom. Te kumta u Shem pat u ong ha i, shuwa ban leit sha shnong, long ban wan kynduh. Bad i Janai i la treh ban wan. Te ynda i la wan, u Shem u ong, balei mo Janai, phi leh kum bym mon ïa nga? U la kren ïa i bad u la tyrwa ba un ïarap bai dawai ïa i. Bad i Janai pat im kwah re ban shim namar ba i salia bad i ong, ym lei lei re, nga don ka bai dawai. Bad u la sngap. Te katba u Shem u dang ïakren bad i Janai, i Janai i hap ban leit noh namar ba i la slem. U Shem pat u ong ïa i Janai, balei Janai phi leh ïa nga kumne? Phi leh kum bym mon. Ngan leh jan kumno ken haba phi la don samla? U Shem u lyngngoh, samla, mano ita? Janai i ong, nga ïohi tu ka sngi ba phi ïashong kali lang ar arngut. U Shem u ong, ym dei samla nga itu, dei khun jong paralok i pa, i phah buh i pa ïa i sha ïing ba i wan kai ha ïing jong ita Janai. I Janai i la kmen haba i ïohsngew kita na u Shem. U Shem pat u la ong ïa i Janai ba u don jingmut ïa i. Te haba i Janai i la ïohsngew kata ka jingong u Shem, i la dap da ka jingkmen ka mynsiem. Bad i la ong, ngan sa ai jubab ynda nga la poi sha shnong. Te kumta u Shem u la leit buh ïa i Janai sha ka jaka ap kali bad u la buh ïa i ha kali. Ynda i Janai i la poi shnong, i la klet kaei kaba i la ong ïa u Shem, namar i la lap miet ban peit ïa i kmie jong i iba pang. U Shem pat la ar sngi u ap ka jubab i Janai. Um pat ïoh, u mut ban call ruh u salia namar ba pang i kmie Janai. Kumta u shu ap ïa i Janai ba in call in text hi ma i ïa u. Te hadien katto katne sngi ynda i kmie jong i Janai i la kham jem, i kynmaw ïa u Shem, i ong ïa i kmie jong i shaphang u Shem. I kmie Janai pat i ong, peit khun, lada phi ïeit ïa u Shem te ïoh phi shah kren beiñ, namar ngi ki baduk ym ïahap kyrdan. Bad ka kmie i Janai ka ong, pyrkhat hi ïa ka lawei jong phi, phi sngew kumno? I Janai pat im lah shuh ban jngai na u Shem. Bad i la text ïa u Shem, i ong kumne, Shem, nga pdiang ïa ka jingïeit jong phi. Nga tieng pat ïoh phi lehkai ïa nga. U Shem u ong, wat tieng janai, nga ïeit shisha ïa phi. Kumta pat ba nang ïaid ki sngi ki por, ka jingïeit jong u Shem ïa i Janai ka long kaba ki ïa burom markylliang. Bad ha kawei ka sngi, katba ki nang ïaid ha surok, ïohi u kpa u Shem. Bad ynda u Shem u la poi ïing, u kylli u kpa u Shem, mano kato kynthei? Ka kyrteng kumno? Ka sah shaei? Ka dei ka briew ba don ba em, ba ïahap kyrdan bad ngi? U Shem u ong, em phi pa, i dei i nongbylla. Hangta u kpa u Shem u tim ïa u Shem, kumno mem lehraiñ ba me ïa ïaid bad ka briew ba duk, ka briew bym don ei ei? U Shem u ong, nga ïeit palat pa ïa i. U kpa u ong, wat byllain ma me. U knieh ka phone u Shem bad u ong ïa u, mem donkam shuh ban ïajan bad ka. Ïa me ngan pynïateh ktien noh bad ka khun u paralok nga. Me ïohsngew? U Shem u sngap beit, um ai jubab. U kpa jong u Shem u la tet ïa u Shem ha ka kamra, katba um pat ngeit ïa ka jingkren jong u. U Shem pat hangta ha kamra u kynmaw ïa i Janai. U kwah ban kren ïa i Janai, hynrei um ïoh lad. Te paralok, phi la ju mad kaei kaba u Shem bad i Janai ki ïa mad? Sa ïa comments mo, nang ïoh ka met ba koit ba khiah, ngin sa ïakynduh ha ka part 2, kumno u Shem na ka jingsuk u poi bylla bad kumno u ïeh ïa ka spah jong u kpa na bynta i Janai. Ngin sa ïakynduh ha ka part 2, nga paralok, bye. Pyrthei jong ka jingjynjar. Ban im shuh ruh ka ngam kwah. Pyrthei jong ka jingjynjar. Ban im shuh ruh ka ngam kwah.